Parlok sa season 4 nga pedang sobhapi sya kene ka YouTube channel jonga te menta shwa bangni ya sya ka khubor nga singaban ai khublai Christmas bat sam thmai ba suklang ye phi iwe ki subscriber jonga bat kumjuru namta jongphi ki viewers te kumta nga ai kene ka jing khublai snam thmai na kamata jongphi iwe ngangi scam ba phinyo ya kamet ka phat ka ba koch ka ba kya bat kumjuru ba phin byang ha kamai kaji na banta une usnam ar hajar ar phlai ngangi scam ba phinyo ya kijing kamai ke ba byang na banta jongphi hoj ngangi scam ba phinyo ru khamtam e ya kamet ka phat ka ba koch ka ba kya namar klem ka jing ko jing kya phimla ban yo ya kata ka jing kamai kaji ka ba byang bat kumjuru ngangi scam ba ka jing nagamata une usnam ar jar phlai phirkin mauru nagamta unongbu nongtha nagamta jongphi jamanta ne phai sa ka khubor nagamta kane ka club ol nasar kane ka club ka thamai ya ka ba Ronaldo ula lejon bat kane ka club ka thamai henry kane ka club kalong ka don bok ba bat Ronaldo ru ulong ubadon bok namar watlada Ronaldo umpat semla yolat ban yele kai rengkat bat kene ka klop henry kene ka klop lala ban penjob menta kamet ha ka jele kai persya ya ka ol khali ha ka ne kamet bat ha kene ka jele kai tang ha ka minit ka besan lengba u abu bakar ulathap tang ha ka minit ka besan bat lengba kene ka kol jong une player jong ka al nazar ulala sisa banra ya ka jingjob lengba une player jong kane ka klop bat ngan ya thu phi ba kane ka klop ka de ka klop ka ba klanbor bat menta kane ka klop ka don ha ka kerdan ka ba nengkong e na ga menta kane ka Saudi Pro League bat ka don menta ar phun rupoin bat ka don ha kerdan ka ba nengkong na ki khatwe sen yele kai bat ka ba bat ba ar ka de ka Al Shabab ka ba lele kai Shiphosen bat kalio ar pusan pun ti ngi scam lingba ka jing don lam drangkat jong u Cristiano Ronaldo kane ka club kanang kiu irat nang ni sakmat bat ngi scam nagamta jong phi iwe ki nong kersan ya Ronaldo ya ka ba phila kersan ya ki club ya ka ba Ronaldo udon ngatharai mentaru phin kersan ya kane ka club Al Nassr namar ba Ronaldo uladon bat kane ka club te tanggata perlok khublai sibon yan se sembyang ha ka wepat ka video da ka ba pin share like and subscribe ya kane ka channel junga khublai sibon.